nang kiu ki breu ki bayo ya kana ka jingpang kabala cukhat sen da kata ka jingpang zombie ha ka bakini ki breu ki bladi ya une udawai kila yo ya kata ka jingpang kane ka jingpang kelas dang ningkong napo kata ka nang ba Philadelphia kabadan hapo kari Amerika bad menta kane ka jingpang kelas apriang pan sa shakiwei kinong ba hapo kari Amerika hi kata ha kine kinong ba kanong ba Los Angeles bat kawai pat kanong ba San Francisco ki brig badi pej ya kalan jokakot kakia napo kari Amerika kemla shuban sothu halor kan ka jinglong jang kine ki breu ki balashna ya une udawai kilai thu ba une udawai udai kumsi banta ban pelat ya ki breu ki bala ngat hak jingdi pen bu aj henry pen ban kine ki breu hi ki bala thmu bala di utau dawai zombie bat kila nang mod bakin light naki jing adik chungki naki jing di pen bu aj henry kini ki breu pen ban kila nang bu aj chusu padang ne pila banyi i baki breu kila long take kum ki zombie ka kerteng jone dawai zombie la tep kerteng kum uta uzai lazin la ne utau trans la ne utau zombie drugs ki breu ki baladi ya une udawai menta kidan haka jingsitam kabajen jarbha ki breu ki baladi kilai tho ba maria di une udawai zailazin ki breu kasne do chongki kalalong kumbala yap ki syam jenjen jaru bandring mensem bat ki shu samthia lenteru hadien bikladi ya une udawai ki doktor changari Amerika kilai tho bagi nog ki breu ki baladi sibon ya une udawai ka chance laneka lat bagini ki breu kin chakin klan biang lanekan kai kin khia biang kalong ka baret bha namar une udawai ladaladi sibon ukta bha ya ubreu malaong badan ru ka chance ba lada chor plat ka di une udawai ki breu kin sadu ai ya kat khat met jongki kat kum ka jingya tho na ki report jangka New York City Health Department klai tho ba hadum tamane nadu bagi breu kelas dang mendi yune udawai nadu senam arajar apuai hadu mentamane hadu kemba arajar nrius pan ripu prangot ki balaklat hasyan bad henry samanta kasien ka jingpor ngi breu ki badi yune udawai menta kelas apreng stat bha hakelang sodang jakin nang ba pher jangkari Amerika